Kajing dawa ka VPP ban penbait thamai no eka reservation policy kalaktik bat penlong ye ki babuan ki pai ba ka rilom khasi jantia baro kawai na du ki khun samla ki long kami ki rangba ki kanhun seng balang bat kumju ki teman ki gro bakin mi syakmat ban ai ka jingersan ya ka tei kamat jing dawa hakani ka kanti la sakhi yowei na ki nong song snong ko umsning ubodan jingduna ha ki khotmet ka tau bamla ban ya klem ki ding kersian ubalawan ban simanta lang ha ka jingai pai ba ka blak penlong na ki riu pai ba ha umsning ha ka atnu tudek jemang arjar pulai bandawa na umeli ko umsning ban kani halor ka reservation policy uni rong ba ulong ba ka jingwan ka jungu ban simanta lang ha ka ni ka jingai pai ba ka dei na marbo don ka jisokia na ka banta ka ri ba ka jai ban riu ulakan tho juru ye ki we pat ki ameli ka rilom khasi jantia da ka boong ba ki tei ki ameli ki shuyo thia langai lot bat sha khrwai sabi ha konrad ke sangma ubade menteri rang ba ka jala kasing sim benta jonga kalong ba kia nam ta kari ba jaj benrio na benta ki emeli ba shong te sekretariat ba kim kren wat chikin ki emeli kasiro karu presiden song sembut menteri rang baru kren chikin ro leng ba kan sakar wa jati kora sang mane ki emeli badan baru ang te ki syutia langai lo tang ba dan mabai ba mi khamat banyak ki tang katak polisi